ngay kublei fi wei baro hagane kapor haga kerteng ka bathiang tam ka ba don bor tam ka jong tribe unong penem jingiu Jesus Christ ba ngi dei banya ro igane ka kerteng namar ka de ka kerteng halor ki kerteng namar hagane ka kerteng ki kho siu barok ki dam krop barok ki thlik ki pla bau Jesus Christ udeu trai bat om tang banga shuang henrei ki ksut ki da pla ru ya kata ba ki da pendem haga kerteng ka jong u Jesus ban ngadap da ka jing sungu yu blei bang yo ban yai pen snow ban yai pen snow ya ka ne ka kerteng ka jong u Jesus na ka sngi shafi na mar ka ne ka kerteng ka ai jing im ya pi ka ne ka kerteng ka ai ka bor ka ne ka kerteng ka ai ya ka jing men bat ya ka jing sup ya ka jing im ka jong fi ka don ka bor ha ka kerteng ka jong u Jesus deng ta ba ka tin ka jong blei ka ong ta khot kerpat ya ka kerteng ka jong a te kum ta pin yo la im ông cái tiền cái dòng về cái city cái nông rom cái là nông cái bác sĩ phô cái khát cái bác khát lại no bác khát cái part cái kerteng cái dòng trai on yo lại im namar cái don cái bor ha cái kerteng cái dòng u Jesus ha cái này cái bor nga đáp được cái jin sungu ru nga ai kublei fi wei ru cái bala ju comment yang ngi bat cái bala ju phone yang ngi cái bala ju text yang ngi cái ba cái ai cái prayer request cái dòng phi ngi duai na kamanta dòng phi wei baro ho ngimla ban reply lut ya baro ki messages ki jong phi hin rei nga kwa ban ong ye phi ba ka wei pui ka message ke jong phi karpat ki jing duai ngi duai na ka manta jong phi ba ngi ngai ba leng ba ka jing duai ngi i ka kamba ka bo blei ule ha ka jing im ka jong phi the ding tang ai khu blei ru ye phi baro ki ba krishan ngi ki ba duai ngi bat ki ba krishan ngi ha ka jing ai ki jong phi ho leng ba jong phi ha bang ye snok ti lang ngi don ken ya ka ni ka mission ya ka bang ila an pen snow ya ka tin ka jong blei sakawai ng kwaan pen pau ya ke jing sungu na kamta jong phi baro ki bala krishan ngi ha ke jing duai ke jong phi man la ka sngi bal ka de ke jing duai ke jong phi ka ba la pen la yang ngi ru ya ka bangi la ban pen snow na ka por ya ka gospel ka jong u Jesus Christ ta de ta nang yai duai na kamta jongi nang krishan ngi hala ka sngi wanum klet ya ke ne ke jing shakri nga sungu ba pia partner lang bat ngi bangin ang la ban ya tray rengkat ban pen poi kene ka gospel syaka perthai baro ka we ban nga ai khublei ru ya ka potnet team ya ka bangila la mentaru ban ai ya ka English subtitle ya ka ba ki bam snow thu khasi ki la ban snow thu ken ya ka ni ka tin bat ya ka ni ka gospel kala don shibon ki request ka bala request yangi ban ai ya ka subtitle ba kumta ngi la da ka jing isnai ba da ka jing ai ka jong blei kam dei ka kam ka basuk ban ai subtitle man la ka sngi kadai ka kam ka bakhia kadai ka kam ka ba but ngilala ban le kata kadai tan ka jinga ka jong blei ngai khublei bang ai jing thakti na ka banta baro ki badon ha ka potnet team ha ka ne ka ministry ya ka bagi lai traishitam wei ngai khublei fi ya ka ba filala ban penlong ya ka ka ba ngi angnot ba kan long ba ngai hi ka dei ka jing angnot ka jong blei tading tabu try ong ru khilech ka prathai ban yalap ya ka gospel shiki ben riu baro baru ong ru anda fila yo diang ya ka bor pin yo long kita ki nong pla ki jonga ban pla ka gospel ha Jerusalem ha Judea Samaria bat sha ka bakut ka prathai but aingo yo blei lam ba ka ni ka technology ka bangi don leng ba ka ni ka internet leng ba ka ni ka YouTube channel ka bangi yo ban pen poi ya ka gospel shabaro ka perthai don na pedeng jong fi ngap na Amerika ki don na pedeng jong fi ki don na France ki don na po na Bangladesh ki don keleng giring ile i leng ba ki statistics ka jongi ba shibun ba na Australia ba na keleng ka perthai fi page ya ka channel but om tang ma phi ki khasi hin renga ngai leng ba ki subtitle fi la ban share ru ya ki videos ya ki parlok ki jong fi ki bam la ban snow tho ken ya ka tin ka jongi ban ngai bo try ka khu ya fi da fi la ban le tang dai ta i barit ikam ban share ya ka video hangani ka sngi kwa ban ya kren ya ka wei ka subject ba ka ta ka long ya ka report jong no pinget ladang yo snow bat yo snow ya ka jing pen snow man la ka sngi kum ta ngi nget namar ka don ka jing ong ka tin pareng ka ong seeing is believing ne ka ta ka bang yo i ka tahi ka bang ngi nget hanrei ka tin jong blai kam hi kai yangi kum ta bangin nget ya ka ta ka bang ngi yo i namar ka tin ka jong blai ka ong bangi im om da ka jing yo i hanrei ngin im da ka jinget tadi ka tin ka jong blai ka ong ru u ba hok jonga un im da ka jinget but klem ka jinget ngi nam la an personal bhayu blai tadi hing tangi hak ban nget ya ka ta ki bangim yo i
ban ya kata ka banginget ya kata ka bayoi ban lagi ni sngi ka ka bangi ngiu ba ya ka ni ka khlam ngiu sngo ba shapang ka ni ka khlam ka no ngut ki breu ki la yap ka no ngut ki breu ki la opang ka no ngut ki breu ki la test positive ban ngiu ka no ngut ki breu ki jinjar ka no ngut ki breu ki la yap ba la shubrat ki met ki jongki ko de fi pet sikit ki UP ki Jaka ki ba Malaysia Delhi ani ka no ngut ki breu ki yap namar ka ni ka jingpang yi kum no ba pen po TV kum no ba ki kim la ban ring man sim kum no ba ki la shu thia am to kum no ba la shu thang ki kum to but piu na ka sngi sha ka sngi piu ba la pen nget yo pi ba ka ni si sha ka long ka ba ma ka ni si sha ka long ka ba shir ke ngam ong ba kam long ka ba shir ke henry nga kwa ban ong yo pi ba ka ta kam long e ru em ban nu jor bat ya kata ka wei pat ka ba kham shir ke ban ya ka ni ka ba shir ke ka ba PPE da ka khamat ke jong fi nganam pat kran ya kata henry nga kran shwa ya ka ni menta ta ding ta ka tien ka jong blai ka ong yeno pinget ka tien jong blai ka ong kom ne la fi puli ka shiti shikinong rom ka nong bi shpo da khot ka ba khat nyau ka ong kom ne kum ta ti ka ta ka jinget ka ja na ka ba snow bat ka ta ka ba snow da ka tien ublai ken ka jinget ka wan da ka ba yo snow bat da ka ba yo snow talong kum ju pinget da ka ba yo snow da ka ba yo snow ngi yo snow lam ki media ngi yo snow lam ki news ngi yo snow lam ba ngi ki Facebook ngi ki babon ki lesi ki pa e fi lam ba ka WhatsApp ne fi pe ya ka Instagram pi be ki ni ki news man la ga ngi ke ba pen so jer ya pi ke ba pen shep ting ya fi ke ba pen kuslai ya pi o ke ba pen ki ya ka ta ka wat ya ka jinget ka jong pi kwa abnong fi ka news man la ga ngi ka dai be ka ba pen shep ting ya fi bala la fi la pet ba fi pe am ka wan ka jinget da fi pi sngo be gani ka jingpang ka di ka bashir kai fi sngo be gani ka jingpang ka di ka batriam pi sngo ka jingpen banana ki shnong man la ka sngi na ki TV man la ka sngi shapang kita bam long man lem ta ka penting i fi sngo be kini ki announcement ban nga kwa ban ong i fi ka ni ka sngi wat nom nget ya ka ta ka report namar ka ta kam dei ka bashir kai tang bala lockdown kam mut ka bala dei ka bashir kai tang ba ki breu ki pang ki shitom ho ki yap kata kam da dei ka bashir kai bala iftep ka ja kat ni hoi ka report jong perthai ka dei ka balong kum ta and ka report ka jong blai li ka dei ka ba kham shar khai shu menta ki breu ka dang sha lockdown tang menta kum hayeng mo sha lockdown hayeng dang yo ban ring men sim dang yo ban di dang yo ban ya kren bat no dang ni kata ka jing aram ka bam dang yo hi henry ka report ka jong blai ka long ka ba kham shar khai ba kata ka long bala da ngingim ngai ya ka ni ka gospel ka jinget ka wan da ka ba yo snow bat da ka ba yo snow ka ktien ka jong blai bala da fila yo snow ka ktien ka jong blai phim ngai ka ta ka report ka ba snew tam ya fi namar ba utau breu ubam ngai kan mau ka dan ka lockdown pat ka ba mlat shu lanu ru ba ka ta ka lockdown ka dei bi ha ka pung ka ding kam dei tang hadu jok han re ha ka pung ka ding ba ka ta ka Jaka ba phim yo bam phim yo di phim yo wat tingi shi drop ru phim yo ban ring men sim berkata ke report ke bashar khaitam ke bobleu ai berkata ke ke bobleu ong ladapi pimpai syutrai balai ke lockdown ke jingja baro ke ke penja daublei kwa banong efi kanum ja kan nok noru ke jingja ke perthai klem ke jingtip ke jongblei bar ke jingja ka long ban pai yi breu showblei ban pai yi breu showblei ngas ngungu yo blei ngiyo shibon kata ki phone calls ngiyo shibon ki messages ba ki breu ki wat yo blai kan ki sngi ki bamenta ki breu ki ba kan no ngas ngungu bo blai pen wet ka do not ka jongki la pen jam ki knap jongki mar baro shi kita sngo biang sngo la an re menta ki la kut lat kut lenti bat ki sedang ban wat yo blai bang ngungu le se don pedeng jong fi ru kan ka por men sya piong am don por ban wat yo blai mar ka bon plat ka kam le se phim don por ban duai phim don por ban puli ka ktin ka jong blai ne ba phin le chi ka jing shakri ne ba phin pulut por ban perkhat ye ne ka jing em ka jong fi mdai ka jing em ka bakan jado har bon sin bu bon perkhat tangi ka ka bakan jado rementa ka dei ken ka por ka bo blai ai phi perkhat ye ka bakan jam sim ya ka bom jukut jong fi shano phin le nang ni kadai ka tang kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka bamenta ka ba ka report jong perthai ka dei ka basnew tam ba ka report ka jong blai li ka ba kham snew lada ngim pai ban ka la ka bamot ba ka dei ka tang kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka bamenta u blai ai ka ni ka lockdown khanang ma fi pen kre ka bom jukut ka jong fi man pen kre ya ka bom jukut ka jong fi kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka ni ka khubor nau trai ka ni ka por ba pi phin wo ni ya la di ha to nga la ka la bamot em
hatu nga ngalapen kre nem hatu manga ngalay suk nem bat ublay pin wa nia yala de pin keli jingkeli yala de hatu ngalapen kre nem hatu ngalapen biang nem hatu ngalapen bit nem yala de yo ba kan wan sakatay ka way ka lockdown nem mdon jakasyo ban laj tadi kata ka kubor ka jong ka perthai ka bang ong ipi ka dai ka bashir khai tang ba ka report ka jong ublay ka dai ka ba kham shir khai na ka banta ki ta ki bam ngai ublain ka khu ipi ka ne ka sngi ka bamanta leng ba ka ne ka kubor pen kre no kat bo ublay dang ai ka ne ka lockdown hang ne ha perthai ka bangin ang la ban pen kre ya kata ka bam jikut yo bang ingat si sha ka tai ka lockdown ka bam jikut ka ba ma train ka khu ipi ya dana preng jo fi ka ne ka por ka bamanta fi dang pen ilag jong ka donut ke jong fi ngangai ke ni ka kubor ka bala pa do blay ka kubor ka balong do ternem mar ka tin ka jong blay ka long kum ternem man pluet jin itu ki mau siang wanum pen than ka donut ke jong fi maru blay utiet mentai ka donut ke jong fi do ternem jo da ka tin ka jong u ba ngangai ke ni ka donut ka ba ke jong fi ka teng ke jong jisu kan da pat kan da prana sendan pam kan da luet ban ngangai haba pilwet ka donut haba pi rit hakmat jong blay kata ken ka dei ka biang khamat jong blai balada pi pen he yela di phiap lech ta ka pung ka ding ka dei jaka ka ba he de dei hang ta kwa ba dog fi tang kita ki besungu he besungu crowd ki besungu start besungu biang ken lech leng ba kata ka khrdop ka ba he ba kata ka lam direct sya ka pung ka ding sya ka lockdown bam jikot sendan andre kita ki ba penrit yela di kila ban rung ru leng ba kata ka khrdop ka ba khim ka khrdop ka ba rit finyo lech ken sya kata ka jing im ka bam jikot ka ri ka ba kemen ka ri ka ba sok ya ka ba jisu hi udah hikayu ong ka dan artli kita ki khrdap ka wei ka ba kelut ka wei ka ba kim tala pinyat lamba ka ba kim hiap perit ya di tapi kwa pinyat chi ba kelut im kat ba mon mlei perkhat kat ba mon ong bet kran bet le bet tim bet tla bet im ka jing im kat ba mon mlei tang ba ka tai ka lockdown da ka ap ya phi kan che bam jikot tengin ya duai ka ni ka sngi ka ba menta bangangai ka ni ka ktien ka lawan da ka bor ka jong blai ka ktien ka bawan da ka ding ka jong blai ban thang no ka bor bamman ban thang no ka bor jingdom baro ka bate ka bakhom ya ka jim ka jong fi banga da nget ba kita ki saro ki ba kenja sim ki ba ka ka khmat ka jong fi kita kin da hap no baro ka ba phin yo i ka ni ka jing shisha ba pleng ka don ka bam jikot bat don pleng ka lenti ban laj bat ka don ru ka lenti ka ban hiap bat nganget ba kani ke jabing ke jong fi kani ka mensim ke jong fi kani ke jingmut jong fi kan da shine no nadu menta ka sngikan pediang yu jisu ba kapor ka dangdan pediang yu try kat ba ka dangdon ka por ya phi ngin ya dwai kani ka por ka bamenta dan pediang jong fi pimpat pediang yu jisu menuru hoi phi si phi la long niam rai pimpat pediang yu jisu ni pimpat long ru kita ki banget how Jesus Christ pimpat nget how ni Jesus Christ rai to nget no ka ni ka ski man ta utra mishum lawan ban pen kala niam ya fi rai wan ban pen kalai ka mensim ka jong fi wan ban pen kalai ka destiny ka jong fi ya kata ka bom jikot ka jong fi na kata ka lockdown ka ba jinjar ka ba shir khai tam ka ba haban kharit beniat ka ba ban linyar ka ba haban yam miet labat ski ban pen kalai fi nang ta syakatai ken ka ba suk syakatai ken ka ba kamen bom dan jing yam bom dan jing yap bom dan jing sung si syo ka ri ka ba try la pen kre in ta kita ki bangai try un kar khu fi ni ka sngi man tangi ni da dwai lang ka ni ka por fi kwa ben pediang yu jisu ong lambat ngai ka ni ka jing dwai ong try jisu ngai ngu ya me ba mi et ya nga nganget ko try ka ni ka sngi baka don ka bam jikot try ngakwa ban pelut ya ka ni ka bam jikot bat me try jisu ba ka ni ka sngi men map igi pop jonga igi jing duna jonga try men long utrai jonga men long usim jonga nga pediang ya me ha ka do not jonga na do man ta ka sngi try penon kam ya nga na ka man ta ka buram jong me amen nge la phi phila khot karpat ya ka ne ka kerteng ka jong jisu phila khot karpat yu jisu phila im na do man ta ka sngi sedang man im ka jing im ka ba thamai ka jing im ka ba la kala ba mot bat ngai utran kar khui ke jim ke jong fi ke jing suk ke jing kmen ke jong tra kan dap afi ko blai shi won ngin se kan do pat ha ko ka por amen.